pynsngew ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ngi nang aiti ïa baroh ki kam ki jam jong ngi, ïa ki jingthmu jong ngi, ïa ka jingpule jong ngi, ïa baroh ki jingangnud jong ngi shimet shimet. Ngi duwai ruh na ka bynta Catherine Kharmalki ba in dup ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Trai. Ngi nang duwai ruh na ka bynta i Beautiful Lyngkhoi, in khasu khasai. Duwai na ka bynta Regina Lyngkhoi ba in koit noh na ka jingphah ka jingshitom baroh. Ngi nang duwai na ka bynta ka state jong ngi ba kan don ka suk ka saiñ bad ka jingïatylli. Ba ngi nang duwai na ka bynta baroh ki longïing longsem, na ka bynta ki nongïalam jong ngi baroh, ba U Trai un nang synshar ïa ki baroh da ka jingstad ka jong u, da ka jingïeit ka jong u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi nang ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U Trai Jisu u khot u wer ïa ngi barabor ban leh khuid ha ka jingim jong ngi ha ka temple bakhuid jong U Trai. Bad ngi long ka temple bakhuid jong U Trai. Bad ngi long ruh ki khun jong U Trai. Bad U Jisu u thrang na ngi iwei pa iwei ba ngin long kiba kohnguh ïa u, ba ngin long kiba ïeit shitrhem ïa u, ba ngin long kiba kyntait ïa ka pop ka sang baroh na ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, rai kut mynta ha kaba ngi don ryngkat bad U Jisu, ha kaba ngi don ha kane ka kñia ka kriam kaba khuid jong U Trai, ba un nang pynsait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong u, na baroh ki jingtlot, na baroh ki jingduna, na baroh ki jingangnud jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long kiba duna ha rukom, ngi long kiba tlot ha ka jingim mynsiem, ngi long kiba tlot ha ka met jong ngi. Pynkhuid ïa ngi, pynkyntang ïa ngi da ka jingisynei jong me. Nga pynlang ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sakhi, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin duwai na ka bynta ka jingsuk jingsaiñ ha ka state jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki nongïalam jong ka state, ba kan don ka suk ka saiñ, kan don ka jingstad ka jong U Blei kaba synshar ïa ki. Ba baroh ba ngi ngin ïoh ïa ka jingsngewshngaiñ ha ka jylla jong ngi, ha ka ri jong ngi baroh kawei. Ngi nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah lyngba ka jingisynei ka jong U Blei. To ai ko Trai ko Blei jong ngi, ba ngin ïaineh barabor ha kaba leh ri U Blei. Namar ka jingkmen jong ngi kan pura janai tang da kaba shakri ïa me, U Nongseng ïa kiei kiei kiba bha. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 8 haduh kaba 11. Te ka sur kaba nga la ïohsngew na bneng ka la kren biang ha nga bad ka la ong, khie leit shim ïa ka kotkri ba la plied na ki kti jong u angel uba ïeng ha duriaw bad ha ryngkew. Nga la leit sha uta u angel bad nga la ong ha u, to ai ha nga ïa ka kotkri barit. U la ong ha nga, shim bad to bam ïa ka, kan jew ha ka nirbah jong phi, hynrei ha ka shyntur kan thiang kum ka ngap. Nga la shim ïa kata ka kotkri barit na ka kti u angel bad nga la bam ïa ka. Ha ka shyntur jong nga ka thiang kum ka ngap, hynrei nga tang shu nguid ïa ka, ka nirbah ka la kylla jew. Te don ba ong ha nga, phi dei ban ïathuh lypa biang na bynta bun ki paid bynriew bad ki jait bynriew, ki ktien, ki thylliej bad ki syiem. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 119, ka nombar jingmai 817. Na ka Salm 119, ka nombar jingmai 817. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don ban poi sha U Kpa lait tang da nga. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me, ko Trai. U Jisu u la leit sha ka temple bad u la sdang ban beh noh ïa ki nongkhaïi nangta. U la ong, la thoh, ka ïing jong nga ka long ka ïing jingduwai. Hynrei phi la pynlong ïa ka ka krem ki nongtuh. U Jisu u la hikai ha ka temple man ka sngi. Ki rangbah lyngdoh, ki stad aiñ bad ki tymmen ki san ki la kwah ban pynïap ïa u. Hynrei kim tip kumno ban leh naba u paidbah baroh u la ïeng lyngngoh ha kaba sngap ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Lada phi sngap bha ïa ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab Jingpynpaw, phin nang ïohsngew kumno U Blei, u angel U Trai u la kynduh ïa u Ïoannis Bakhuid ha ka jingïohi paw jong u ban shim ïa ka kot kli bad ban bam. Bad u la kohnguh. Bad katba u dang bam u la sngew tiang ha ka shyntur jong u. Bad katba la poi sha kpoh jong u, ka la sdang ban pynwit ïa u. U la sdang ban sngew ktang ha ka snirbah jong u. Kaei ka jingmut jong kane ka jingïohi paw jong u Ïoannis Bakhuid? Kane ka long, haba ngi ïohsngew kano kano ka jinghikai jong u Jisu, ka long kaba sngewbang, ka long kaba tiang, ka long kaba itynnad. Hynrei haba ngi sdang ban pyntreikam ïa ka jinghikai jong u Jisu, jinghikai jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngi don bun ki jingthut. Ngi thrang ban im bha, hynrei haba poi ïa ka practical life, ïa ka jingim kaba man ka sngi, ngi sdang ban tlor, ngi sdang ban jngai na U Trai, ngi sdang ban sngewngiah ïa ka jinghikai. Te ngi don ka discrepancy ha ka phareng, ngi da ban ong. Ïa ka jingkwah jong ngi ka long ban im khuid, hynrei haba ngi sdang ban im pat te ngi sngewthut ha bun ki liang jong ka jingim. To hangne, haba u Ïoannis Bakhuid u la pdiang da ka jingkmen ïa ka ktien U Blei, nangta U Trai u la ong, khie leit hikai ïa ki briew, im ïa kane ka jingim ha ka jingim jong phi man ka sngi. Hangta u la shem jingeh. Bad ngi tip, u Ïoannis Bakhuid u la ïoh ïa kane ka jingïohi paw baroh katba u don ha ka dewlynnong Patmos. Bad u don hapdeng ka jingpynshitom. Bad nangta U Trai u dang ai jingkyrmen. Lehse u Ïoannis Bakhuid u la pyrkhat ka jingim jong u kan kut noh hangto. Hynrei hadien ka jingïap jong u Syiem u la pynshitom ïa u, u la ïoh laitluid ban ïai bteng ban ïalap ïa ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei bunsien kan pynlong ïa ngi ban jngai na U Trai. Haba ngi puson ïa ka rukom ban im, haba ngi ïohsngew kum nuksa u Jisu u ong, ïeit ïa ki nongshun jong phi bad duwai na ka bynta kiba leh beiñ ïa phi. Hooid, ka long kaba eh. Lehse haba phi sngap ïa ka jinghikai phin sngewtynnat. Hynrei haba phi poi sha ïing jong phi, haba phi ïakynduh ïa ki hynmen ki para, ha kiba phi don jingeh, phin sdang ban shem jingeh shisha ban ïakren bad ki, ban ïasuk bad ki, ban ïeit ïa ki, ban duwai na ka bynta jong ki. Hangta U Jisu u ong ba ngi shem jingeh. Ka don ka bynta kaba tynjuh ïa ngi. Hynrei haba ngi kloi ban ïaid lait na kane ka jingtynjuh da kaba peit ïa ka diengphna bakhuid jong U Jisu, ka jingim jong ngi kan sdang ban iphuh iphieng. Ba ngin sdang ban sngewkmen hapoh, namar ka ktien U Blei kan wan long doh long snam ha ka jingim jong ngi. Ïa ka khyllipmat ka ktien U Blei ka sdang ban long doh long snam hapoh jong ngi, ngin kylla long ki Khristan kiba janai, ngin sa long kum ki khun jong U Blei. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u la leit rung sha ka temple. Bad u la sngewdom sngewbitar, balei? U la lap ïa ki briew ki pynkylla ïa ka ïing kyndang jong u kum ka ïew, kum ka krem jong ki nongtuh. Ka ïing jingduwai ka kylla long kum ka jaka ïew. Bad U Jisu u la dom, u la bitar. Namar balei? Ki briew ki pyntyngngit noh ïa ka jingkhuid jong ka temple bakhuid jong U Trai. Hangne haba ngi kren shaphang ka temple bakhuid, ngi donkam ban sngewthuh ka temple bakhuid kaba mut ka jingim jong ngi ka long ka temple bakhuid, ka met jong ngi ka long ka temple bakhuid ha kaba U Mynsiem Bakhuid u shong. Bad kumjuh ruh ïa ka jaka mane ïa U Trai ka long ka temple bakhuid, kaba mut ka ïing jong ngi ka long ka temple bakhuid jong U Trai. Namar ngi baroh ngi kit hapoh jong ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Haba phi sahlang bad ki khun ki kti, ki mei ki pa, ki hynmen ki para ha ki ïing ka sem, phi dei ban leh khuid. Phim dei ban pynlong ïa ka ïing jong phi kum ki krem jong ki nongtuh. Da kaba shah ïa ba bun jait ki kam kiba sniew ban jia ha ki ïing ka sem. Don ki ïing ka sem kiba pynlong, lehse u pa u pynlong ka ïing jong u ha ka jaka kum ka pata kiad. Ne lehse don bun ki briew ki pynlong ïa ki ïing jong ki kum ka theater ban peit ïa ki film, ki video kiba sniew. Namar ngi ki khun kiba kit, kiba bah, kiba rah ïa U Jisu hapoh jong ngi, ngim lah ban im arsap ha ka jingim jong ngi. Lada dei ka ïing jong ngi, lada dei ka ïing mane jong ngi, lada dei ka jingim jong ngi, ngi donkam ban ri sumar lem kumta. Ngin pynkylla ïa ka jingim jong ngi, ïa ka ïing jong ngi kum ki krem jong ki nongtuh. Kum ki krem kiba isih da ki briew, kum ki krem ba dap da ki jingsniew. Hato ka jingim jong nga ka long ka krem jong ki nongtuh? Hangne U Jisu u khot ïa ki nongkhaïi nongtuh. Balei? Haba U Jisu u la leit sha ka temple, ka la don ki mrad, la don ki sim, la don bun ki briew kiba ïa pyn pisa ka tyngka ha ka temple. U Jisu u la dom, u la bitar. Hangne, shuwa ka jingïap jong U Jisu Khrist, ki paid Jiw ki la knia ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki sim. Mynta U Jisu u dang hikai ïa ki da kawei pat ka jingmane. Shuwa ka jingïap bad ka jingmihpat U Jisu Khrist, ki la mane da kaba knia, ki la mane ïa U Blei da kaba knia ïa ki mrad bad ki sim. Mynta U Jisu u ong, ngan ym donkam ïa kine baroh ha ka temple. Ha ka temple mano ba don nangne shakhmat? U Jisu hi un sa long u pdeng duh jong ka nongmane, ka jingmane jong ngi. U Jisu un kylla lang u langbaroh na ka bynta jong ngi. U Jisu u kylla lang langknia na ka bynta jong ngi. Te u la beh noh ïa baroh kita ki briew kiba khaïi da ki mrad ki mreng. Ngim donkam shuh ïa ki mrad ki mreng ha ka temple bakhuid ha ka nangne shakhmat. Ngi donkam ïa ki briew ba ïeit shitrhem ïa U Trai. Te nangta U Jisu u la maham ruh ïa ka jingsniew kaba rung ha ka temple, ha ka balang mynta. Ïa ka jingsniew kaba bit ïa ngi ki lyngdoh. Ïa ka jingsniew kaba bit ïa ki nongïalam. Ka jingsniew kaba bit ïa ki paidriang. Ka dang pynsniew ïa ka jingkhuid jong ka balang. Lehse ka balang kaba ma ngi im, kaba ngi mane, kaba ngi wan ban mane, ka kylla long ka krem jong ki nongtuh, hangta don bun ki briew ki leh bymhok. Lehse kaba ïadei bad ka pisa. Lehse don bun ki briew kiba leh beiñ ïa ka pisa jong ka balang. Lehse lada dei ka jingkynshew palat, ka ukam, ne ka jingtyrwa, kano kano ka spah jong ka balang ngi dei ban leh khuid. Ngim lah ban tuh, ngim lah ban pop, ngim lah ban shim ïa kaba dei jong ka balang. Ngi dei ban long kaba sngur mynsiem kaba ïadei bad ki kam jong ka balang. Lada ngi don kano kano ka jingtlot ha kane ka bynta, ngin sah ha kum ki khun jong U Blei, hynrei ngin kylla long ki khun nongtuh. Ngin sah ha ki krem jong ki nongtuh. Na kata ka daw U Jisu u ong, wat nym pynkylla ïa ka temple jong nga kum ki krem jong ki nongtuh. Ki la khaïi na ka bynta jong no? Ki la khaïi na ka bynta ïa lade. Ïa kiba wan ban tih bad ïa kiba la dih ki la long ki nongtuh. Namar don ki middleman. Ïa no ki la leh beiñ? Ïa ki baduk batoi kiba wan na jngai ban mane ïa U Trai. Ki hap ban siew noh ïa ka dor 200, 400 ban ïoh tih ïa ki mrad ki mreng na ban kñia ban burom ïa U Blei. Ki la leh beiñ. U Jisu u ong, kane te kam long shuh nangne shakhmat. Dei ma nga long ka langkñia bad phin ym donkam ban siew, phin ym donkam ban pynlong khaïi ban ïoh ïa nga, hynrei phi dei ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingmane ba shisha. Jingmane ba shisha kumba U Jisu u ong, phi dei ban mane ïa U Trai ha ka mynsiem. Phi dei ban mane ïa U Trai ha ka jingshisha. Kane ka long ka jingmane ïa Kyrkhu kyrdoh ïa ngi dang ka jong ngi. Ïa ngi ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah da dei hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïam la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, shong sha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka nambar duwai, ka nambar 373. Ka nambar 373. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jynai u kawai. Ngi long u khiew u Khrist, dei ban tylliat ha ka jingtynjuh, ban long u babha. Shimet bad shi mynsiem, ki met ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na bynta ka jingïaroh u burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Da ka jingkñia ba ngi dang tyrwa ko Trai, to ai ba ngin ïaineh ha kaba shakri ïa me bad ha ki kam kiba bha. Bad to pynkhreh ha ngi ka lawei kaba suk da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ki jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin nang duwai na ka bynta ka jingstad ka jong U Blei, jingïeit ka jong U Blei. Ba ngin laitluid na baroh ki jait jingsniew na ka jingim. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang pynkyntang shuh shuh ïa ngi mynta. Ba un nang pyntap ïa ngi da ka jingstad ka jong u, da ka jingtip ka jong u, da ka jingai, da ka sap ka phong jong u. Ba ngin long kiba khuid, ba ngin long kiba laitluid na baroh jait ki jingsniew na ka jingim ka jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjed halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u puk, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leit bam, u la shim ïa ka kuri, Bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kti jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisha ba ngi bam ïa une u khun, bad ngi dih na kane ka kuri, ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidien namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. Te kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. Te kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ka jylla jong ngi, na ka bynta ki jingdonkam jong ki khun samla, na ka bynta ki jingdonkam jong ki longkmie longkpa bad ki kynari. Ai U Trai un wanrah jingsuk, ka jingsaiñ ha ka jylla jong ngi. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer Revival Centre Mawkhar. Ngin nang duwai na ka bynta baroh kiba ïarap ïa ka centre. Mynta ngi la ïoh ban ring ïa kane ka data cable dei lyngba ka jingïarap jong ki khun kiba sbun mynsiem. Ngin nang kyrpang, ngin duwai kyrpang na ka bynta jong ki baroh, na ka bynta ka longïing longsem jong ki. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka mihpat jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la mar sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwanbha jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïa ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei, shu kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Trai Jisu. Ngi ïeit ïa me, ngi sngewnguh ïa me namar ka jingwan jong me ha ka jingim jong ngi. Wan shong sam bad ngi ko Jisu. Wan pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Wan pynkyntang ïa ngi ko Jisu. Kumba me la pynkhuid ïa ka templ bakhuid jong me da kaba beh ïa baroh kiba khaïi ha ka. Ko Trai, ngi don bun jait ki jingkhaïi ha ka jingim jong ngi. Ngi don bun ki daw kaba pynlong ïa ngi ki kren jong ki nongtuh. Ngi don bun jait ki jingsniew hapoh jong ngi. Ngi don bun jait ki jinglong kaba pyrshah ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Pynlong ïa ngi ki khun kiba khuid, ba kloi ban pynïang ïa ka ktien jong me da ka jingsngur mynsiem. Ko Trai Jisu, kner da ka ktien jong me halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki mei ki pa, halor ki khun ki kti, halor ki lok, halor ki hynmen ki para, halor ka jingdon jingem jong ngi, halor baroh ka jingangnud jong ngi. Pynkhuid ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid pynkhiah ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid lyngba ka online. Kyrkhu ïa baroh kiba ïarap ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh kiba kyrshan ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh kiba duwai na ka bynta ka sendong. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba ïatreilang bad ngi. Kyrkhu ko Trai, ai baroh ki nang ïoh jingïaid ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jylla jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ka jingdonkam jong ka jylla jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingdonkam jong ka jaitbynriew baroh. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi da ka jingisynei jong me, da ka jingïeit jong me. Ai bor ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, kyrkhu ïa ngi Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, haleluia, haleluia, pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Ïada ïa ngi ko Jisu, haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa uba ha bneng, ai ba ka Ïukharist ba ngi la leh niam kan pynsmat ïa ngi ha ka jingshakri ïa me. Ngi kyrpad ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ngi sngewnguh ïa U Trai namar u la ïarap ïa ngi lyngba ki khun kiba sbun mynsiem ban ïoh pynbeit ïa ka internet hangne, khnang ba ka network kan nang kham khlaiñ bad ka telecasting ruh kan ïaid khlem tut. Ngi sngewnguh ïa U Trai na ka bynta baroh kiba don bynta ban pynïoh ha ngi ïa kane ka network kaba thymmai ban dup ai ïa ka online mass bad ki program bapher bapher. Lyngba ka jingïarap jong U Trai ngi nang kyrmen ngi lah ban wan poi sha phi da kumwei pat ka dur, lehse ha ki jingïakhai bapher bapher online mynta, namar ngi la ïoh ïa ka network kaba steady. Ngi nang sngewnguh ïa U Trai. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 532. Ka namba 532. U Jisu Khrist, junom la junom. Amen.